jong nga, nga don jingïam mynsiem ba peit ïa me halor diengphna, katno ka jingsngewtriem. Haduh katne me shah shitom ban ïap i jah burom. Me dkup mynsiem lor Kalbari ban ïap namar jong ngi. Jisu, map ki pop jong nga baroh. Jisu, map sha me, nga wan paidbah. Ka jingpule na kitab u Isaïah, ka lynnong kaba 49, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 6. To shah shkor ïa nga, ko dewlynnong, bad to sngap, phi ki paidbynriew kiba na sha jngai. U Trai u la khot ïa nga naduh ba dang pun. Naduh kpoh ka kmie jong nga u la khot ïa ka kyrteng jong nga. U la pynlong ïa ka shyntur jong nga kum ka waitlam ba nep. Bad u la pynrieh ïa nga ha ka syrngiew ka kti jong u. U la pynlong ïa nga u khnam ba la lit. Bad u la thep khop ïa nga ha ka ryngkap jong u. Te u la ong ha nga, phi long u shakri jong nga ko Israel, ha uba ngan sa ïoh burom. Hynrei nga la ong, nga la trei lehnohei, nga la pynlut ïa ka bor jong nga na ka bynta kaba suda bad kaba thala. Lajar katta ka hok jong nga kan long bad U Trai, ka bainong jong nga ka long bad U Blei jong nga. Te mynta U Trai u kren, ma u uba la saiñdur ïa nga naduh ba pun ïa nga ban long u shakri jong u, ban pynphai biang ïa u Jakob sha u, bad yn dup lymlang ïa u Israel ha u. Naba nga la ïoh burom ha khmat jong U Trai, bad U Blei jong nga u la kylla long ka jingkhlaiñ jong nga, u ong. Ym pat biang ba phin long u shakri jong nga ban khlieh ïa ki jait ki kynja u Jakob, bad ban wan ïalam biang ïa ki ba dang sah u Israel. Ngan ai ïa phi kum ka jingshai ki jait bynriew, ba ka jingpynim jong nga kan dup poi shaduh ba kut ka pyrthei. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 71. Ka shyntur jong nga kan ïathuh shaphang ka jingpynim jong me ko Trai. Ha me ko Trai nga wan rieh, wat shah ban pynlehraiñ ïa nga lano lano ruh. Ha ka hok jong me to pyllait ïa nga, to pynlaitluid ïa nga. Pyrshah ïa la ka shkor sha nga bad to pynim ïa nga. Ka shyntur jong nga kan ïathuh shaphang ka jingpynim jong me ko Trai. To long u mawsiang jong nga, ka jaka rieh ba neh jong nga, ka kut ba skhem ban pynim ïa nga. Namar me long u mawsiang jong nga, ka kut ba skhem jong nga. Ko Blei jong nga, to pyllait ïa nga na ki kti u riewsniew. Ka shyntur jong nga kan ïathuh shaphang ka jingpynim jong me ko Trai. Ma me ko Trai me long ka jingkyrmen jong nga, ka jingshaniah jong nga ko Trai naduh dang samla. Ha me nga la shaniah naduh dang kha, naduh kpoh ka kmie jong nga, me la long ka jingïarap jong nga. Ka shyntur jong nga kan ïathuh shaphang ka jingpynim jong me ko Trai. Ka shyntur jong nga kan ïathuh shaphang ka hok jong me, bad shaphang ka jingpynim jong me baroh shi sngi. Wat la ngam lah ban ïathuh lut ïa ka, ko Blei me la hikai ïa nga naduh ba nga dang samla, bad nga dang pynbna ïa ki kam ba phylla jong me. Ka shyntur jong nga kan ïathuh shaphang ka jingpynim jong me ko Trai. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 13, ka dkhot 21 haduh ba 33, 36 haduh ba 38. Katba u dang bam jamiet bad la ki synran, u Jisu u la sngew pisa jur ha ka mynsiem, bad u la pynpaw shai kdar, shisha shisha nga ong ha phi, uwei na phi un sa shet kylla ïa nga. Ki synran ki la ïapeit uwei ïa uwei pat, khlem sngewthuh ïano u mut. Uwei na ki synran jong u, uta ïa uba u Jisu u ïeit, u la shaniah hajan ka shadem u Jisu. Kumta u Simon Petrus u la ai dak ha u da kaba kohnguh khlieh, bad u la ong, ïathuh ïa ngi dei shaphang jongno ba u kren. Da kaba shaniah kumta hajan ka shadem u Jisu, u la ong ha u, ko Trai, dei mano? U Jisu u la jubab, u dei uta ha uba ngan ai shi lyngkhot une u kpu ynda nga la wieh ïa u. Kumta ynda u la dep wieh ïa uta u lyngkhot kpu, u la ai ïa u ha u Judas u khun jong u Simon Iskariot. Ynda u la bam ïa uta u lyngkhot kpu, u Soitan u la bsut ha u. U Jisu u la ong ha u, ïa kaba phi dei ban leh, to leh noh kloi. Na kita kiba ïashong bam, ym don uwei ruh uba sngewthuh balei ba u la ong kumne ha u. Namar ba u Judas u la long u nongbat pisa. Don kiba la tharai ba u Jisu u la ong ha u, to thied kat kaba ngi donkam na ka bynta ka jingkhawai, ne ba u dei ban ai ei ei ha kiba duk. Kumta hadien ba u la ïoh pdiang ïa uta u lyngkhot kpu, u la mih noh shisyndon bad ka la long ka miet. Ynda u la leit noh, u Jisu u la ong, mynta la pyndon burom ïa u Khun u briew, bad ha u la pyndon burom ïa U Blei. Lada ïa U Blei la pyndon burom ha u, U Blei ruh un pyndon burom ïa u ha lade, bad un pyndon burom ïa u shisyndon, ko khun ba ïeit. Ngan ym sah slem shuh bad phi, phin ïa wad ïa nga, hynrei nga ong ha phi mynta ïa kata kaba nga la ong ha ki Jiw, shaba leit ma phi ma nga, phim lah ban wan. Simon Petrus u la ong ha u, ko Trai, shano men leit? Jisu u la jubab, shaba leit ma nga, phim lah ban bud ïa nga mynta, hynrei phin sa bud kham hadien. U Petrus u la ong ha u, ko Trai, balei ngam lah ban bud ïa me mynta? Ngan aiti ïa la ka jingim na ka bynta jong me. U Jisu u la jubab, phin aiti ïa la ka jingim na ka bynta jong nga? Shisha shisha nga ong ha phi, u syiar un ym kynnieh tad haduh ba phin da len ïa nga lai sien. Ka Gospel jong U Trai.